Blay api tangi tengbiang ya kecing pule na kene kakot ka lamprang ya kecing imbaru blay ta Francis de Sales ngiladap ya kalamprang jong kalamprang entah kede ka benta ka benikong jong kalamprang kene ka benta benikong jong kalamprang ka bakentuk ya kecing ai jengmut pat kecing im singi ke badon kam na ka benta kecing petil nanti ya ubreu na ka benta kecing trang benikong ya kecing im baru blay haduk kecing ai tilut ban im singi ya ka kalau nong ke benikong kecing patai ya kecing riu blay basisya piwat ya kecing riu blay ko filotia ba namar kumu Kristan pitip bakalong ka hok ka sot wapen sengubha ya ublay kajing bakala barit kibami ha ka basdang jong kono kakam kinang he kat ba kakam kadang yai sekman bat ha ka bakut kalong ka bae ban penbet yaki namar kata pidei bantip syua yaki barok ka ka hok ka sot jong kajing rublay kadang tang kawai kajing rublay basisya katba kidon sibun pa kiwipat kiba syukur pat kibom don jingmut telada phimla bantip ya kajing rublay basisya pila ban syak thok bat pendut porkai hakababut ya ki kato kane kajing le rublay kibom ya hab bat kibom don nong rim u Aurelius usai judrodur ya kidur khmat baro ha kidur bau airong airup da kijing pen pau bat kirukom le jeng kikentei kiba ui teman lakawai pakawai kapen pau ya kijing re rublay katkum kijing sultanat pat kijing mudur jong uta bamlin ban sya jingit un perkhat namar ba usya jingit te ulong ubaru blay wat la kadanut jong kadap tang da kajing isi di wat tang si jawru ya kawan wat ya ka umru namar ba ukuslai tang ya kajing pengat kamet kat ba saliapat ban kejit ya kasnam jong upara marjan jong da kabakren sniu lane da kabakren lamler sawe pat unyaw ilade kum ubaru blay namar ba udwai sibun ba kijing duai man nakasi warla hadin kane Ukraine ikiktin kiba pendom kiba dap da kijing sarong bat kiba penmong ya kitu kiba don haying jong bat ya kipara marjan marpa jong sawe pat uloit no da kijing kemen ya ka pelapisa ban ai jing rap ikibaduk Henry ubomla ban penmi ya ka jinglong bai chai na ka donut jong ban map ya kinang shun jong sanang ta sawe pat uba map ya kinang shun jong hari ubom siu ya karam kasya ba usim na kiwei lem dalapan bor ya da ki bor jong ka ai kum kini ki breu barok ki junyau kum ki bariu blay kat ba haka jing sisya kimlong kumta habaki sipai usol kilawan wat ya udabet haying jong kami khal kalabu da umot dur blay haka jentia jong bat kalatap da kijan udabet bat kalale haka takurkom ba kinduk ngej ba udai udabet hi dalade ubayot tia namar ba upang isya makane kitab benikong Samuel nong khat kendai dekat kadway haduk khandriu hakaju kurkom bun ki briu kitab ilade da bun pa kikam ki basabar ki bayadai bat kecing le rublay bahok kapertei ke nyau yakum kapertei ke nyau yaki kum ki briu ki bariu blay bat shit hamman sim kat ba hakajing sisya kimdei ki Hadai tang kidur mat bat kecing syukur jong kecing rublay ko filotia ba kecing rublay ka basisya bat kabadon jing im kabu khamat ya kecing ublay
lani kilong daladehi ka jing it ba shisha jong ublay haba ka jing it jing blay ka penrus pa yangi lakhot ya ka jing ai wa penlong yangi ki pas ngub ha khmat ublay haba ka ai bor yangi ban le bha lakhot ya ka jing le kam isne hendrei haba ka nang he nang san sadu ka kerdan jong ka jing janai baka penlong yangi om tang ban le bha hendrei ka pen ki yangi ban le ya kata da ka jing husial ban le kham bun sin ban le mardol lakhot ya ka jing rublay kisim ostrich kim ju her kisia ki her kum ki badko kham shapo batang tenteng hendrei ki pukuni ki paro bat kisim lentai kham bun sin ki her dakajing step bat shajrong hakaju kerkom ki nong pop kim ju her sya ublay hendrei ki jingki jing sar jong ki barok kalong tang hang ne ha perthei bat nakabanta ki e jong kane ka perthei ki breu ki babha hendrei ki bom pat yat chakmat hakajing rublay ki her sya ublay da ki kam babha jong ki hendrei kane kalong kham nyar suki jai da kajing ki breu ki ba rublay ki her sya ublay kham bun sin mardor pada kajing lai lui haba kren lengkot ka jing rublay kam dei ke hendrei ka jing smart jing sting ha ka jing long man sim bat ka jing shit ram da ka ba ka kam isnei ka urlong ha ki kam jungi lane ngile ya ke da ka jing yarap isnei klam da pentut bat da ka jing kumpa kalong ka kam jong ka jing le isnei ka ba penlong yangi ban rakhe kulum ya baro om tang kato ka ne ki hukum jong blay ha ka ju karkom ka kam le rublay ka le yangi klam da pentut bat da ka jing mut ba shisha namar kata uno ubom sumar ya baro ki hukum ublay umla banyau ya kum ubabha ne ubari ublay namar ban long ubabha ngide ban le ka kam le isne ban long ubari ublay ngide ban le om tang kam isne hendrei ngide ban le da ka jing shit ham pat klam da pentut ya ki kam isne jungi namar ba ya ka jing rublay la ban siam ha kata ka kerdan jong ka jing le kam isne ka ba kham hajrong ban ya ka ba julong ka kentu yangi ban long ki ba imsngi da sisa da ka ba sumar ya ki hukum baro jong play hendrei khampalat ban ya kane ka ktik yangi ban le kat bala khambun ki kam babha klem da pentut bada ka jing wala om syam la hukum ban le kumta hendrei la shu ai jumut la ne la ai jing pen shai ubreu ubadang shen ula kwait na ka wei ka jing pang uyai tangkat ba udon kam hendrei suki jai bat da ka jing ha ka ju kurkom unong pop ubala kwait na ka jing long pop jo uyai sakmat kat kum ba ublay hukum ya pat kataru suki jai bada ka jing jenja tat hadu ba onda poi sya ka jing rublay hadien kata kum ubreu ubadon ya ka jing ko jing khya om tang ba uyai hendrei umare da ka jing kemen hakalenti jong ki hukum ublay kabaya dei bat kasam cispakat kandai dekat lai puar kampalat banikane uyai hakmat bat umare hakilenti jong ka jing hikai bat ka jing penslur khadu yawai ka kam le isne bat ka jing rublay kimlong kibaya pher hadu kata kumba ka thliding kam ya pher na kading bat kampalat banyakane namar ka kam le isne kalong kading pat kenjaman sim bat haba kame ta ka thliding ba klain
lakhat ya ka jing rublei ha ka jing sisa ka jing rublei ka nang pen klain su ya ka ding jong ka kamle isne tang do thle jong ka ding ka ba pen long ya ka kam le isne ka bom pen tu ka ba ya im singi bat ka ba minat thop om tang ban sumar ya ki hukum jong blei Henry ru ban im singi ya ki jing hikai bat ki jing penslur jong ya kene ka dei ka lenong ka baning kong jong kene ka lam prang ti ka lenong ka ba ar in sai sngong biang saha kene ka tayo ban wan ku blei sibun ye pi ki pas ngap wala dang ngasu pule akan ka kot akan man kan rap ye pi ban pusan ku blei sibun ye pi